parlok ha ka ban kong ngi pan pau ke ji songo yo play trai kan rat ha ka ba sai sian pat ula penesiam yang ye phi bat kom juru ha yang ngi pai pa I we pai we te ta shisha la ringi pe ha kaleng sau dong jong kari khasi bi je ke jongi ngim la shisha khlam da jaw ki umat namar ki ba bon ba ki para khasi ki jongi ki ba yap thangan ki bran ha prang ki chingle ka do ba ka men siam bat ki bran ru ha ki chingle ki ba bon ha ka ba watang ka bam watang ka sopti ani watang ka thia academ kim chu yo pha te ka ni ki ching sham ka jongi ha ka ni ka por ka desha ka ba pan khang ya ka men siam ka jongi pat ngim la hiru ham pan ong kum no bat Peji mapi saki mapi pajba ayu piran manong namar ngingim dan hok pan bisar re mapi pajba iwe piran ka hok namar lada omde ne kiching bha kichong pi hiru pajba kari khasi be je jongi kam shim la tip ba kum ke ni ke long yolo sam kidon namar